Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Ka Dorbar Shnong Langkyrding Mihngi, Mylliem Syiemship, East Khasi Hills District, ka la ïoh ïa ka ïing kamra office treikam kaba paka ïa kaba la plie da u Bah A L Hek, MLA jong ka Pynthor Umkhrah, ha ka jingïadon lang jong i Doctor Balanstar Basaiawmoit, Rangbah Shnong, u Bah Stanis Lyngdoh Nongkynrih, Secretary Shnong, bad ki dkhot jong kitei ki nongkitkam shnong. Ïa katei ka jingplie kamra office treikam jong ka shnong la ïarap beit tyngka da i Bah A L Hek, iba dei i MLA, ha kaba ka shnong ka la long kaba don bok ha i por iba lyngkot, kaba ki dang shu dep jied shen ïa i Rangbah Shnong, bad la ïoh ban pynbna ïa ka office da ka jingïarap jong i Bah A L Hek. Haba ïoh ban plie ïa katei ka office treikam, ka shnong bad ka jaka pynlong jingïalang kaba biang, kaba la ai jinghun ïa ki paidbah lada ki wan donkam, la ïathuh itei i Bah A L Hek, iba dei i MLA jong ka Pynthor Umkhrah. Shi ïing shi sem, shi men shi para. Bad ka dei kane kaba pynlong ïa ki paid jong kane ka constituency ka jong ngi, haba ngi mih khmat jong kane ka constituency, kaba ngi shu jan shu ïeit, mar la don lypa ïa ka kyrteng ruh kaba long shi ïing. Te kane ka jingsngew jan, ka jingsngew rit ka jong ngi kaba i la ïaid lynti ha kine ki 25 snem kaba i long shu dep celebrate ha kane ka bnai ba la dep, ïa ka jinglong nongmihkhmat jong i kum u MLA 25 snem na kane ka constituency. Kham ñiar koit ba ngin ïoh ïa ki briew kiba ïoh ïa ka jingshaniah haduh 25 snem. Congratulations, sir. Na ka kane ka. Te ha kine ki 25 snem, ngi i ba i Bah Hek, i barabor, i ju pynlait ïa ka por na ka bynta jong ngi, haba ngi ïakynduh la ka long ha lynti, ne ha kino kino ki program, ne ha kino kino ki jingïakynduh, haba ngi ïakynduh ngi kren ïa i, i pynlait ïa ka por. Bad kata ka dei kawei kaba ki briew ki neh ka jingïeit. Te kane ka por ba ma i pynlait ka long ha kaban sngap ïa kaei ba ma ngi ngi donkam. Bad dei kane kaba, ka dei kane ka jinglong kaba pynlong ïa i ba u long u briew uba lah ban ïarap. Namar dei tang u briew uba sngap u lah ban long u briew uba lah ban ïarap ïa kiwei. Lada khlem sngap ïa kaei ka jingdonkam jong phi, ngan tip ban ïarap ïa i. Te i sa jong i long lada rukom. Te kine ki jinglong, ki qualities ba i don ka ïarap ïa kane ka, ïa ki briew jong i ha kane ka thaiñ. Nga kum u rangbah shnong nga sngew thrill shisha ktien phareng, ïa kata ka jingjop da ka jingkmen ïa i MLA jong i, iba la don shisha kata ka dohnud kaba shlei jong i ha kaba i lah ban contribute ïa ngi kum ka shnong. Katno hangne ngi dap da ka jingkmen kaba khraw na i secretary jong i ba la pynpaw shisha ïa kata ka ktien kaba i MLA jong i i la theh sha kane ka shnong jong i, ba ngi dang khmih lynti hi ruh ba i nang ïa theh, i nang ïa kyrkhu ïa kane ka shnong jong i. Te ngi khot ïa i Bah Hek, iba long i MLA jong i, in ai katto katne ki kyntien support kiba pyn na. Sim jong i trei ka jong phi, ka dang ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par na ka bynta ka development jong ka shnong. Te kaba kham kongsan kaba phi la plie lynti, kumno long ïa phi kane, namar ba ka ïohi ba ka long ka organized dorbar shnong. Kano kano ka kam kaba ngi trei, la ka dei kam ha ïing, la ka dei ha office, la ka dei ha bar, lada ngim long organize, kano kano ka kam ka jong ngi kan ym long fruitful, kan ym long kaba myntoi. Te balei ba kiwei ki country kiba haba sha, phi peit ïa ka Japan, phi peit ïa ka China, phi peit kiwei kiwei ki country, ba ki leh kano kano ka kam ki plan shuwa. Haba ki plan, kam ju fail ka kam. Te kaba da ka jingdon jong kane ka office, kaba la pynlong ïa ka office ba phin ïashong ban ïapyrkhat, kata ka brainstorming sessions ka jong phi. Namar ba ha kano kano ka kam, lada ka dei tang i kam ïing ba rit ruh, nga shu practice mo, ngam dei ba nga shu kren ïing ne ba nga sarong. Nga man ka sngi U Blei janmiet nga shu khot lang ki khun, i lok jong nga, wat u pyrsa jong nga ba sah lang, pyrsa kurim dei, pyrsa kur jong nga ba sah lang bad nga, ngi pynlong meeting ba janmiet ha ïing. Shuwa ba ngin bam, ngi pynlong meeting ba ngi pyrkhat aïu ngi la leh, ngi pynlong shi taïew, bad aïu ngin leh pat ha ka taïew ban wan. Na ka bynta ka kam ïing kam sem, na ka bynta ka business kaba ma ngi ka family ngi trei, ngi ju don barabor ïa kata ka session ka jong ngi man ka taïew, bad buh ruh da ka jingduwai, ryngkat ka jingduwai ïa U Blei, da kaba un ai bor ïa ngi ba ngin nang lah shuh shuh ban shakri ïa ka kam kaba ngi trei man la ka sngi ha ka jingim ka jong ngi. Te nga ngeit ba na ïing jong phi ma phi ruh phi leh kumta hi, ym dei tang ma nga ba leh kumta. Ki long organized family. Lada ka family kam long organized, Teng teng ngi ïohi ka bak lada ka shu long beit, take it easy mo, ka shu long beit ka long lyngngoh ka ïing ka sem. Te ka jingim ruh ka long lyngngoh ha ka ïing ka family ka jong ngi ruh. Te lada ka ïing ka sem ka long organize, ym lah biang kata ka jinglong briew. Hangno ka ïing ka don ka jinglong briew kiba ym lah ban ong ban biang lut pura. Hynrei wat la katta ruh ngi kum ki kmie ki kpa ngi pyrshang ba kumno ban lum ban lang ban organize ka ïing ka sem khnang ba ki kam ki jam kin ïaid shakhmat. Te ka juh ka dei ka lynti kaba pyni ka Dorbar Shnong Langkyrding mihngi da kaba phi pynlong ïa kane ka office ba phi buh ïa ka conference room. Nga la leit bun tylli ki shnong, la leit bun tylli ki jaka, ki wan ki jaka kaba nga ïohi ba ki office shnong, ki community hall kane katai, ki don ki office shnong, tangba ban don haduh ka conference room, ka dei ka first time ha ka history ka jong nga, kaba nga ïohi kata. First time, kata ka mut, kata phi ïohi ba ka don ka discipline, ka don ruh ka ethic ha ka rukom treikam ka jong phi. Namar ba phi ïa pyrkhat kam, phi ïa pyn, you know, ka brainstorming mo ka jong phi na ka bynta kumno ban pynbha, ban pynitynnad na ka bynta ka roi ka par, na ka bynta ka development jong ka shnong ka thaw. Te barabor ki ong charity begins at home. Ka sdang na ïing na la rympei. Te kumno ngi sdang ïa kano kano ka kam kaba ngi lah ban trei na ka bynta ka imlang sahlang.